shong noh hangne. Nang nang ngin pynbiang ïa ka por. Kane ka Voice of the People Party. Bad paidbah haba ngi ai ka jong nga, ne kan law kan rai khamtam ïa ka lawei jong ki khun ki kti ki jong nga bad ki jong phi. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh, bad nga kyrpad ne por ka mynta. Haba ngin mih nangne, ngin pyneh daw ïa u Prah sa shisien pat ha kane ka constituency ka jong phi, ha ka shnong Nongstoiñ ka jong phi paidbah. Nga ïawer phi shakhmat ale, ngin ïa pyrta lang lai sien lai wat ïa ka shap ka jong ka Voice of the People Party. Bad kum ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party, phim dei ban lehraiñ da ka jingshlur paidbah. Ngin pyrta jam hangne por kaba mynta. Lai sien lai wat paidbah ngin pyneh daw ïa u Prah ha kane ka constituency kaba ïeit ka jong nga bad ka jong phi. Ale nga ïawer ïa kita kiba na tai ruh. Wan lang shane. Wan lang shane. Ngin ïa pyrta lang, nga ngeit skhem phim dei ba shu wan ban sngap. Hynrei phi pdiang ïa ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Kito ki bym lah ban wan, kiba don ha ki dukan ki jong phi, kiba don shatei bad kiba don sha ïew, hynrei kiba kyrshan ïa ka Voice of the People Party. To ngin ïa pyrta eh daw, ngin rah ïa ki kti kine por mynta. Lai sien lai wat paidbah, ngin pyrta lai sien lai wat. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien da ka sur kaba kham jam. Nga kyrpad ïa baroh kiba kyrshan ïa ka Voice of the People Party, rah ïa ki kti bad ngin pyrta eh daw ïa u Prah sa shisien pat ne por. U Prah un kaweh bad u Prah un peh nangne shakhmat. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, khublei shi hajar.